Te mynta ngi dang don hangne hapoh Courtyard by Marriott bad i kong. Kumno phi sngew lang, kumno kong, haba ïa shang mynta ka sngi ban leh vlogging? Sngewtynnat palat tang ba pat nang re. Oh, sngewtynnat te sngewtynnat mo, ngi leh ban vlog jong pat nang tang ba jala kata ruh ani, khublei, ani ngi sngewbang, ngi sngewbang shisha mynta ka sngi shaba palat mo. Khublei shibun ïa i kane ka video ka dei na bynta jong i Bah Kut ruh, khublei shibun ba phi la hikai ïa ngi kumno ba ngin nang ba ngin kren bad kumno ba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat. Khublei shibun Bah Kut ïa phi, khublei shibun, nang ïai ai shuh shuh kata ka jinghikai kein mo ïa kiba bun kiba lang. Hooid ngi la ïoh, ani ngi la ïoh shibun kita ki tips ki aïu mo ba phi la hikai ïa ngi. Ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi. Hooid ngi ïa wan lai ngut mynta ka sngi ma nga, i kong te bad i Bah Frankie, tang ba i Frankie ba i khlem wan shuh shane shapoh Courtyard, i wan tang hangtei hapoh State Central. Te ma nga bad i kong pat ngi la risk beit ïa lade, ngi la ngim tip ngi nang ngi nang tang ba ngi la shu risk beit ïa lade, ngi ong beit em lei lei da tharai ngin ïa leit beit lada long ne lada ym long ne. Kyrmen beit ba kaei kaei baroh khoit kan long kaba ïaid beit kaba ïaid ryntih. Te khublei shibun ïa phi sha baroh khoit kiba la peit ïa kane video. Bye. See you in my next video.